khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki shipai ka ri Israel mynta ka sngi ki la phah mih noh ïa ki nongshong shnong ka nongbah Gaza lane Gaza City na ki ïing sah jong ki na ka bynta ka jingshngaiñ jong ki hi bad ban leit sha ki bynta ba shathie jong ka Wadi Gaza. Ki khubor ki ïathuh ba la ai por 24 kynta ïa kumba 1 million ngut ba kin mih na Gaza City bad ban leit sha ki bynta ba shathie jong ka Gaza. Ka IDF ka la bthah ïa ki nongshong shnong ba kin mih noh na katei ka Gaza City namar kane ka jaka ka dei kaba ka thma hapdeng ka IDF bad ki lehnoh Hamas ka dang ïaid. Hynrei na ka liang ka kynhun Hamas ka la mana ïa kitei ki nongshong shnong ban bud ïa ki kyndon ba la bthah da ki shipai IDF bad ban shong beit ha Gaza City. Ki shipai Israel ki la bthah ruh ïa ki nongshong shnong ka Gaza City ban ym wan phai tad haduh da la ai da kawei ka jingpynbna. Ki shipai Israel ki la ong ba ki lehnoh Hamas ki dang rieh ha ki khrum ïing bad ha ki ïing bah ba la shong la sah da ki nongshong shnong ba lui lui jong ka nongbah Gaza.